ngan lek iga ban puli nega gospel ga jong ulokas ga gospel ga jong ulokas kalau nong ka ba shipel kalau nong ka ba shipel ka dekat ngan puli ka dekat ka ba ningkong ban ngan poi shi ka dekat ka ba khat nhiều ter ka ting ga jong trai ga ongum ni te hadin kini ki eke ro utrai ulo tung nyau peungut ki we pat bat ula pha ye ki ar hashua ka khmat jong shakishnong bat ki jaka baro shaki ba uhi un salai hagar khot ka ba khan nyau te ki ta ki nyau peungut ki la phai ki wan phai pat da ka kmen ong ka bible ki dong go try what ye ki sut la pendem hapo jongi haga gerteng ke jongme util ong ki ngalo yo i yo soitan bolo hap kum galaile ne breng bada kmi ngala ai kabor hapi ya kaban yo roj hap lor ki sen bat kin yang lar tham bad halor kabor baro ke jong nong shut bad omdon ai ro kaban pesniu ya pi hanrai wat kmen hagane bayi ki Mynsiem la pendem hapo jongpi hanrai tu kmen namar bala tho ye ke kerteng ke jongpi habneng u JISU jit ye ki nyau peungut ki sunran ke jong hadin baula ai ye ke Jinghikai naga benta jongki u ai ro naga benta jongki ban yo pediang ye ke bor ke jingpynsleh Mynsiem Bakhuid bar ula pha iki kiro deka jingkongo kila lek bat kila yai haga bor ka jingpynsleh ka Jong Mynsiem Bakhuid Jong U Blei bat haga lenti ka baki yai kisyau tho yala de ba kila pediang yang ni ka bor bat kilong confident nega benta ban pendem ye ke ai ka ba U Trai kun ra jongki u angnut bad ha ka jinglek ka jongki ka jaga gamba bad ha don abadon ka gamba don ka jingkmen kisunran ha ba ki petiyo I dal ka jongki khmat lemba ka JINGSHAKRI ka berit jongki da ka jingpen ko ngo bad ha ka bagi pentrai kang ka gamba ka ja bat haba ka kamba ka ja ka don ka jingkmen ka bakraw haga JINGSHAKRI blai ka jongki bat ki wan ban ai ka report kiong wat ki ksut le pendem hapo jongi haga kerteng ka jongme kip klet ye ka ban ai ka buram ye ka kerteng ka Jong Trai ngan ong ye pi ka jingpynsleh haga jim ka jong aga jongpi ka don bor ladang mention na do ka donot ban pendon buram ye ka kerteng ka Jong Trai ka jing duai ka jong aga jongpi habangi duai na do ka donot habangi mention bai ka kerteng ka Jong Trai da ka bangi kwa ban pendon buram yu lanang pi hangta ken ka jingpynsleh kantoi bat siu tenat hado kata-kata hagaba ka Bible ka ong ikini kentin bau JISU ong ki hakmi ngala ai hapite ye ka bor ban yo rot ye ki pseng ki nyangala tham ban halol ka bor baro ka jong unong shun ban omdon ka ege ro ka ban pensniu ye pi ye no ka ne ka ktin ha ka ne ka jenmet ye no ka ne ka ktin ha ka ne ka jenmet ka ba menta hato kamde ne ka benta jongi ki khon ki Jong U Blei ki bejit bang ban shong ha ka Jinghikai ka Jong U Kenrat bat kumba u kenrat u khot ye ki nyeu peungut ki sunran ban lek na ka benta ban Ialeh ban pendon burom ye ka gerteng ka Jong U Trai da ka bor jong ka jingpynsleh u kwa ye ki bekin yat ha ka bor jong ka jingpynsleh kum taro u blei jongi u de Jong U Blei menin metabat shlok ye bom jikut u kwa ye nga ye pi bangin yat ha ka bor ka jingpynsleh ke Jong Mynsiem Bakhuid nang dang abo kerteng ka ni ka khubor ka bangan kren play jopi shlur ban yai ha ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid U Blei
shlur ban iaid haga jingpynsleh Mynsiem Bakhuid Jong U Blei don shibon kiba pediang ye ke JINGKYRKHU no trai but don shibon ro kiba pediang ye ke jingpynsleh daga ketiga Jong U Blei yaladi ki siot ho ba shisen ke ski U Trai ula kta iki U Trai ula pendap iki daga bor but ki siot ho habagi ai ke JINGSHAKRI ka JINGSHAKRI ka ba mi kamdei daga bor ke jongki don shibon ki ba pliang ya kata tang ba don ro shibon ki bam tim ban yai haga bor jongka don shibon ki bam la ya ka ban yai haga bor jong ka jingpynsleh ngakwa ya pi kum ka jingseng barok kawe kam kutang ha bagi nang ban pediang harai to ngin shlur ban yai hadin bangilio pediang ya ka jingpynsleh tongin shlur ban yai haga bor ka jingpynsleh ka Jong Mynsiem Bakhuid Jong U Blei ka ketiga Jong Trai ka ong nengkong gospel ka nengkong yonis kalnong ka baar ka dekat ka benriu chiti ka nengkong yonis kalnong ka baar ka dekat ka benriu uta bo ong bau yaisa hau uladei ban yaji kat ba kumba ulayat mo uta ubaong ba uyaisa hau ngangait baro malagapor ngikwa ban ong bangiyaisa hau JISU haka JINGKYRKHU ke Jong haka Jinghikai ke Jong ngitrang ya gane ya ban yaisa haki JINGKYRKHU ke Jong Trai ba uta ba ong ba yaisa hau ong ka Bible uladei ban yai kat ba kum mo ulayai kabamut yang ngaya piken ladang iong yai sa hau ladang iong yai sa hak Jinghikai ke Jong ladang iong bang yai sa hak present ke Jong kaladei yang i bangin yai kumba mo uyai nakataw shlur pi ban yai haga jingpynsleh ka Jong Mynsiem Bakhuid Jong U Blei kabakum no korkom yai U Trai U Petrus Ialeh agikam apostol kalnong ka bashpel wan kan balai pa praong shapangu JISU kumno ba U Blei ula pynsleh yu uda yai kaleng uda le babha uda pankia ya kita ka banstom do soitan na ba U Blei don rengkat batu kumno U Blei ulat pynsleh yu do Mynsiem U JISU ulayai haka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid nagata daw ladangi ong bangiyai sa hau kaladai ya ka JINGSHAKRI kaladai yang ayapi banyai kumba mo uyai kataga de ka jingwa ka Jong Trai ye ka jing ka Jong ka Jopi hallelujah ina ka jing tap ni ka ba Jong Trai oh JISU oh hallelujah ka jingpynsleh ka de ka JINGSHAKRI ka Jong U Blei ye ka jing ka Jong ka Jopi kalong ka JINGKYRKHU ka Bakhuid nagada daw ban yai ban kit ni ka jingpynsleh ka don kam yang i bang record yala ka Jong ka jingim ka Jong ni ka beneng bat ki angel upai lang ka Jong ka beneng baro ngakwa ban ong ya pi kilong konsen bah habang ngaban mapi ngiyai haka bor ka jingpynsleh ki angel ki Jong U Trai kilong lokloi ban wan hajen ban senran ni ka jing Jong ayapi ladang yai haka bor ka jingpynsleh nagata daw ka ni ka bor
beneng kwa ban oi pia ka jing duai beri jonga nganga yoi baka beneng kalong respon ki kmat jongka baro kalong ha kita ki khun krista kita ki khun ki jong blei ki bala padiang ia ka tin ka jing shisha ka jong o bat ki bala padiang ia ka bor ka jing pensle bat ki ban not ro ban shlur ban ya ka jing pensle naga dau pim dei banting namala dagi kmat jong ka beneng ki long kum ha kita ki bru ndei banting ban ya haga bor ka jing pensle kani ka khubor ka banga kwa ban kren naga benta jong pi ngakwa ban penshlur ia ka jingshakri baro ka we baka nam kut ka jingshakri jong itang ha ka ba syong ban pediang hanai kala dai yang iban ya ngatip lada don pleng jongi ngi pentrai kam ni gani ka jinghikai ka bangin yo mentagaski lada ngi ya ha ka bor ka jingpynsleh nganot ban ong hakini ki kendiat ski kendiat por pin yo I upai lang jong trai on pendap ya gani ka jaka haleluya amen Barang jing duai jonga ngangat duai ngong wat shabar jong gani ka kamraro on pendap igi beri kinya kre kata ka dei ka jingeh jonga lada ka jingshakri baro ka we lada ki khun jong U Blei ki bo wan ban sha skor lada ki iaid ha ka bor ka jingpynsleh ka jong trai don ka ba mene shwa ban wan shne nga ko ban pi nga ja uman naman nga tip don jingkermen ke bakrab hai ka JINGSHAKRI U Blei lepas siaw ka dono jonga bat nga siaw nga yo Mynsiem hado kata-kata bat abang nga perkat ro i ka khubor ka bangali yo ban kren hagan ka Saturday ka obaong ba ngim dei ban iben ye barin naga daw kum ki khol ki Jong U Blei ngin yai wala na kay don di berit hapo jongi ngim dei ban petpo hari penban haba don ka jingpynsleh ka berit ro on pen kraw haleluya bat kay ka banga kwa ban oi pigni po ki khon ki Jong Trai kalong ka badon kam yang abat e pi ban yo i ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid kalong ka badon kam walet pai menta shiying klem de yo bediang ikan ikan jingpynsleh walet pai shiying klem de mat ya ka namar ba pihaban yai kumba mo uhi uyai yo bahaya kata gaktin pihaban yai kumba KHRIST uyai da JISU uyai haga jingpynsleh Mynsiem Bakhuid nedau kadon kambha ban yo pediang ke jingpynsleh Mynsiem Bakhuid klem ke jingpynsleh kalong tik kum ko to kali ka ba klem ko peniang lada klem ko peniang ka kali nga not ban ong kane be shijaka kanam ki lada ka style kanoro lada ka remdor kanoro lada ka bahakat no kanoro lada ki itenat kanoro lada ki engine jongka ki lada bu ki engine ki ba kordor kanoro rai lada klem ko peniang ana pi kanne shijaka kanu nginla ye ke ban niat hanrai anda po harian kashitom nagadao ka JINGSHAKRI ro kalong kumjo lada klem ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid Jong U Blei nginne shijaka ka JINGSHAKRI Blei jongi nganong ipi lada klem ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid nginne shijaka mpo she ro ngam kwa kanja kum tayepi namar na kwa ba pinyai haka bor ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid ban nagadao ngidon kampalat yigo peniang Mynsiem Bakhuid Jong U Blei pitip kay ka baja lada ka kali kamdon ni ko peniang lada bu bet ya ka bateri ro kala ban sniu kala ro ban sarang ban habaga sarang anong ipi tang kato kanipor dadu kalong le no ay ka jingrem dor jongka
nagadao ka jinglong Mynsiem jong ngiro ka long kumda ladangi klem iaid haga bor jong Mynsiem Bakhuid ladangim klem shlur ban iaid haga jingpynsleh Mynsiem Bakhuid ngan ong ya pi ka jingim ka jonga ka jong pi kan sarang haga bor jong ka pop kan sarang haga bor jong ka pop nagadao nga kwa banong ipi ni don kam palat ban yo pdiang ya ka bor ka jingpynsleh haga jim ka jonga ka jong pi namar klem ka jingpynsleh kan sarang ka jim jongi ki khun ki Jong Trai ong iaid ha ka jingpynsleh ka Jong U Blei ka bomut ngi haban iaid ha ka bor ka Jong Mynsiem Bakhuid ngabo de ka tagaktin namar ka jingpynsleh ka wan lang bang Mynsiem Bakhuid daga bangi duai ha ka kerteng ka Jong JISU ban uba usos jong ka jong tulong jong ka jingkeni ka anointing jongi ka de be no blame they no brew wala dengan dewaya bila shibit hanai kenma ba ka jingpynsleh they no brew ka jingpynsleh ka de no blame ong ban nga ro U Trai haba ong iaid ha ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid ka bamut piham ban kren ha ka bor jong Mynsiem Bakhuid de ka bor jongi haba ong iaid ha ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid ka bamut ngi habro ban trai daga bor Mynsiem Bakhuid om do pat yapong om daga bor hanrai dau Mynsiem Bakhuid naga tadaw ka niga por ki kon ki Soul Trai habang iaid haga jingpynsleh Mynsiem Bakhuid pitim kibriu kinsdang yaga ban bot yang ayabi kibot yo JISU bo iaid keleng namar balai don tang ka ka daw balapan sleh U nega bor Mynsiem Bakhuid kum no la ban lebha kum no la ban penkia iki besitom namar balai badon ka jingpynsleh haga jing ka jo nega bor Mynsiem Bakhuid nega draw ki briu ki bot U nega kaleng ki bot U nega kwa banong ye pikir nega bor ndai tang kata ka jingpynsleh habang iaid haga bor ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid kanlong atrak U Blei jongi hallelujah nedra ko wei pakawei ka sin jam jongi kan dei be kaka jingialam ka Jong U Blei amen nedra ko ni ko por ki kon ki Jong Trai nga kwa ya pi la da pi kwa ya ka bam yo snyo ya ka bor Mynsiem Bakhuid kan wan jor haga jim jopi pin feel ya kata pin yosnyo ya kata datang lada pin not ban ying ban iaid haga jingpynsleh ubreu ban not ban ying ban iaid haga jingpynsleh utaken uban yosnyo ya ka bor Jong Mynsiem Bakhuid ka ba wan jor haga jim ka Jong namar ngimlaro ban pendon kami haga jingpynsleh lada wan Mynsiem Bakhuid unuman jor ban ki kamba kinam jia lalu Mynsiem Bakhuid Jong Blei unuman jor nadraw aingo U Blei ki don shubon ki brigu Jong Trai bangilap haga babel habagi iaid haga jingpynsleh Mynsiem Bakhuid Jong Blei wan jor bat ki kamba ki jia ki khun ki Jong Trai ka ni kapor hagi lenti ki bangi iaid haga jingpynsleh Mynsiem Bakhuid on pen kaladur ye ka jim ka jong haga jompi nakawe ka por shakadur bhabriu ka Jong JISU hallelujah datang ka jingpynsleh kabalaban pengkeladur ya ka JINGSHAKRI Blei ka Jong aga jongpi ong banong yaro U Trai amen kon ka Jong Trai bonsin nga experience yala di kalong habang nga persyang banyay haga jingpynsleh ka Jong Trai bosen nga yos ngiyo yaga sur ke Jong Blei hapleng ke jing yai lanti ngam tip kan nungun de pleng pi Jong pi terang ban yos ngiyo yaga sur ke Jong Trai ka shikentin kalong ka don bor hadu kata but they tai kentin iba U Blei kren habang ilay ban ai ke JINGSHAKRI miracle happen amen hallelujah
nga ayo yo try malakapor habang rung siga jingdua habang ya dalam ti sengkiro habang ya daga jingpynsleh ka jong Mynsiem Bakhuid kidon ki por ko U Blei pasiaw haki skor naga Bynta I ga ktin ka bakodor haswa bangan rung hakan no ye bar habang pentrai kam ye ga takasur nga release nga duai ke kamba ka dia amen ka jingpalai kawan ka jingkhia ka dia nang tadaw ka nego por ki khun ki U Blei ka langkor baro ka ban khia ye ka yeng ka sem ka langkor ka no langkor ka ban khia ye ke babot haba yos niyo ye ka sur ka U Trai haba release ka nego por jo ka jingpynsleh ana bi pen kedia lu baro ka langkor na mar ka jingpynsleh ka pen kedia ye ka langkor hallelujah ki khun ki U Trai ka nego por hatu kam dei yang abadi pi bangin yai haga jingpynsleh ka jong Mynsiem Bakhuid U Blei U Blei yo brom naga JINGSHAKRI ka jong ajobi pikin mau ni embo JISU ong igi senran ka jong wong igi ni kikentin la ai hanga ye ka bor haga gospel ka jong Matius ka long ba arpe pra naga dekot ka bakat pra ka dekot ka bakat kendai U JISU ong la ai hanga ya kabor o ya kabor uong tay gini kantin la ai hanga ya kabor kay gini kabor ka jingpynsleh ong la ai hanga ya gini kabor baro hableng bad hai kendau namar kata keng sngap gani kabor ki khun ki Jong Trai ka khubor jonga kalong shlur pi ban iaid haga jingpynsleh Mynsiem Bakhuid U JISU ong la ai hanga ya ka bor baro halo ka bleng ban ka kendo namar kata snap yang ngtin wong namar kata tu ki the light no mapi ki light no mapi ka babut tu iaid pi hallelujah iaid pi kilet pi netau ni haban tip kumno kor kom ya jogi keleng nilayo Jinghikai U JISU ong lai hangai ka bor bat kani ka bor ka anointing ngan ai ka happy nagatlaw kilet pi ngam tip kanungon de pleng jong pi pinong yang nga ka negatin nang ne ngan mi da ko hukum ko Jong Trai ngan lei la de yang nga bangan lei chien ngan lei ringkat bat kani ka bor kabangan yo pediang no Trai bat ngan lei chien ngan kit rengkat bat kaniga authority rengkat bat kaniga bor ka jingpynsleh ngan sedang ban pentrai kami ka hayeng ase hallelujah bat ka basion tenat ka bau JISU ong light mapi ka bomot iaid ha kaniga bor iaid ha ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid bat tu pelong sunran di kibriu baro nginam la ban pelong sunran januari no lemam don ka anointing nganong ye pi gani ka por ngam kwa ye pi ba pin kut tang ha ka jinglong kristan ngam kwa ye pi ban kut tang na tang haringkeu klem na nyat shaka ba jilu na ta dong Jinghikai ba baro mangi ngin kot shaka jinglong sunran ba dan le ya kata nginam la de klem ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid kane ngahikai kting ke U Blei ngakwa banapi ngami ne ye ngami rengkat bat ka jingduai ngong try mila ai ya gani ka bor ngayo pedian gani ka bor na me na ka daw ngan leit ban hikai ya ktin ndai de ka bor brijong hanrai de ka bor ka jong natip ngasyo to
Bahamal khubor banga bat yo ni microphone. Marsin one khubor Mynsiem Bakhuid. Ngalong ngasuk ban flow. Long kumbak syakit aku tu ko waum. Don kram show ya ban le shulong relax. Ai be kat shabak ka ka toy. Ngan shulong relax bay. Amen. Nadraw nga kwa ban oh yepi ka ni kapor. Nga wan hang ni. Dagan ni ka authority kay. Ban hikai ka ting ka Jong Blei. Ban le ayu. Kabaning kong kalong ngakwa ban pendep ya kan ni ka tin. Bau JISU ang kelai. Hikai. Pelong senran. Yigi breu. Pelong senran yigi breu. Kanung na preng jom pipi kwa ban long senran. Rakti. Blei JINGKYRKHU bioi panap. Walai hun pi tangga ke julong kristan. Namar lele pikut tanghang ta. Nanong ipikan shitom ye pi. Ba pinjeng hakmat Jong Trai. Namar tanggi senran ke bakwa ban le ye ka mon ke Jong pa ba ne.